Ka Shillong Lajong FC kala Syarem da Lailanot ka North East United FC ka jingile ka semi final jong ka Duran Cup menta ka Janmet ka Bapelong JN Stadium Shillong da ka Basaki da ke Pheu Jarngut ki Paiba ki one page ya ka jingile ka North East United FC kala yo ban tep ka gol ka Banangkong ka jong ka Banit ka Khatlai da Uthoi Sing Bat hakamanit ka balai pulai ka North East United kaliyo biang bantep sakawipat ka kol ka baar ka jongka da uaja raing. Kat bah ka kalamet pat hakamanit ka ba khandai Pheu Plus ka Shillong Lajong. Kala ne satang Pheu ngut ki piliar. Mar layo rat kat uwe upiliar jongka uroni. Bat haden armanit nang ta hakamanit ka ba khandai Pheu Lai ka North East United kaliyo bantep biang sakawipat ka kol ka balai ka jongka da u Parthip Gogoi. Pathang ni lakut ka jingile kai da lai lanot. Katba ka North East United FC kaliyo banrung sa ka final haka lumpung nile kai jong ka Duran Cup arjar